Habayakran beginang Tok Kubor, President Gaol Meghalaya Poultry Supplier and Retailer Association AMPSRA Uba Wancai Karchandi ulong hadian bagladan kejing pensapriang gi kubor ki bersyukur ha ke social media bagi siar ke opang bagan bu kejing mai kinong bam kumta kelelet mardor bani kendu iki doktor jong ketenan animal husbandry and veterinary bad gilepen tikena bakam dan setia kanu kejing pang gi siar ha kejela Uba wancai ulong bagi beliau kila snathok ya gidor gidar bat kam bagi siar ke opang bat kani kele penting bat pensiar gi pat ba ban ba me kedok siar Ulong bagaseng kelalik ye kenduk ru ye kipulet ka tanat lumding jeri ban chim khalem halor kejing pensapriang ye ke kubor ke bathok ban penting ne pensier gi pat ba kaseng kesnguru badai ban penishtom ye brio ke badan kti hak ban pensapriang ye ki kubor lamler ki bamdan setia ya kanu kejing shisha ule pensyai ru ba kejing kieu kedok siar kadai namar bagadan kejing duna ha kejing shalan ne kedok siar ba kadai ru namar baga asam kakang ye kejela West Bengal ban khai ki siar bat kinong khai siar kila hak ban thiet no ha kador ke barem balada ngibam ni tiki peleng larang ngibam ni tiki dosiar nginyok mungkin ki kinyang jingpang ki balai shimbat ki balai kopi ki balai edit ru ya kita kidur bagi kita kidur kidon haga ketiga jonga ka hadin balai ngalio itu kidur te kumka senghi ka pacupet cukmi naga benta jong kini ki pat ba mo ki yo ban bam ya kadok kini ki nong didok hi hagum kata kapor ka bangalayo ya kan ka jingtep mo lambagi ni social media ngim shimlo shong klik ti ya kumka Asosiasi ngilami banlaya kenduro bat kanika bitani department ngilai yo ban shong thia banya penbet banya discuss bat kiru bat ke ai karai ke bangi layo nang thia ka bangi yo banya kran ka tukane po hade ngilai shong ya ka meeting bat ki brio jong bat ki doktor nang ta bat director jong ka veterinary ka kalami kata kawai karai ka ba nakalian jong ki ong bangi empat chim layo jingtip bakin don kum kani ka jingpang hang ni po ka jelai ka jongi ban pentip ba phindom dei ban long sier ban long smiet sene ban long tiang ha ka be dei ban ba mi ka do siar hi ka bangi lawan ra ba ka bangi sef fi ka long ka do ka ba bha ka ba khuch bat ka ba bitru ban bam ka ba ngi da kalian jong asian hi ngal sim ka jingit kli ba kanu kamar mo ka ba sniu ni kamar ka ba pangkan mi ban rong ha ki market ki jongi namar man ki market ka ba ngidon ye ki unit ba ki tna trekam ki ba trekam pro naduk man step janmit ki pej binia ya komnu ya ka jing rong ka jing mi jong ka siar komnu ka siar ki dia ki yau ki hat ke ai ka bangel yo ya ka khubor na ka police department kal ai kita ka jing trelang bat ni but kalau orang rupa pada don kumkini ki jingjia, kumkini ki jingjia ki bajumi nani cakamat, but labu ru kata bang ngikirpat ru ki beri ki bashim kabu, ya lembaga jing pentok beri amo, lembaga sosial media bagi ni bashim, ya kumkini ki lahat ban penting lani pensmith lani pensier ki beri ki balong kita ki nongbam ya kedok siar.